Kani kadai ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjas liang. Rupa Premium Meghalaya. Kubli pi barop nampi Batesi TV ni pjang subhai pi Sheikh Khubor hakimat kimat. Ini pasha menta Sheikh Khubor na Kylleng ki benta chong ka Jylla. Uhmen chong Raja Raghuvanshi, Vipin Raghuvanshi. Ula pentip Shekilat Pyrthei Khubor baka sonam, kala phone hi yala uhmen na jong uba Shillong Govin Raghuvanshi shwabakan leit pendam hakmat ki pulin. Vipin uloong baka sonam kala video call ru ya uhmen na jong ubadan ha Shillong ban pentikna baka don sha Uttar Pradesh. Bat ling ba ka video call ula yoi ya ka dur ka dar jong ka ban pentikna baka desisha ka para jong u. Ula itho baki arngut kidai ki bayat ho da ka basya pendan ne ka arranged marriage ndrei ulo ong ba baro arngun ki ye bha bat kyale cha Shillong ru da ka jinga suthu jingmot lang baro arngun hadu mentau ong ba umpat la nget ba ka sonam kan don kiti ha ka jing penyap yo raja kat bam pat yo sngo na ka shintur ka jongka ya kani Assistant Inspector General of Police Dr. S.R. Marang ula pelai ya ka Khubor bagi dan langut kibriu ki bala syakem halo ka jingja ranga jing arngut ki shikurim ki bawan kai Meghalaya nakini ki langut arngut ki daina indoor jong Jylla Madhya Pradesh pat uwei pat udaina Lalitpur Uttar Pradesh ka kerwo ka ong ba hadien ka jing syakem jong ki langut ka sonam Raghuvanshi kalawan pendam no Yalade Hananganj Police Station ka bahab ha Gazipur District jong Jylla Uttar Pradesh bat menta kadang don hakti jong ki pulen kumta ka kerwo nau AIGP ulo ong baki pulit ka Meghalaya ki yeng hala ka jong ka nongrim bantre ya ka hong bat kila ai khuble ya baro nadu ki trashnong bat ki wei par ki bala yarap bat kershan lang ha ka jing tokit ye ki angut ki shikurim ki bala jano kumta ki ong baki pat ba ki deban long jai jai amman chupin sa pryang kulmat ki Khubor ki bak shio sngo nang ni nang tai Menteri Kesarkar Jylla ba AL Hek ulo ong ba ka sarkar kadeban mudui da ka defamation case ani ka mukaddama bandawa bai meran khman nagi ba yeng sem joga sonam bat Raja Raghuvanshi number ba kila Punjab buram bat penbut nam ya ka Jylla Meghalaya da ka ba keno ba ki try Jylla ki ba penyap ya Raja Raghuvanshi bat ki bala keno ru ba ki pulit bat ka sarkar Meghalaya kimle AA Uba hek ulo ong ba wat ikitu gilat Pyrthei Khubor ki bana ba Jylla ru deban ai case lang yagi namar ba kiru kiran kti ban penthok bria ya ka Jylla ki pulit ka ribhoi kila pentip ba ka jingja ha fun trails park ka dega jingja ka balaja ha ka nyautrik Jylliew aza pesan masin yo jingtip ya ka ni ki pulit ka Umyam Police Station kila pelong ya ka jingtok kit benya Henry Kim Shimla le AA show namar ba utrai joka park tre bermudui ejahar persya ya uni usipai ubala ketakti bat penjat yikityar kitar ki badan ha kapang habakran haloka jingbembyang ki CCTV camera ha kijaka jungokai Menteri Ketengat Jokai Pyrthei uba Polingdo ulo ong ba ki shikurim ki bawan kai shasora ki wan honeymoon bat kamlong ka basuk ban shubu CCTV hamman la ki jaka bat ki brio ki bawan ki don kam hiru ban yo ya ka jingburi yalade amman shu paulut kat bale kum tau ong ba anam la hiru ban bu CCTV man la ki jaka ula bu jingkeli da ka ba ong ba hatu kalong semo ban pendai CCTV syakiriat kiram jong sora ulo ong ba ka sarkar kan penjanai ya ka kom trekam katna jongokai bat kamut pat ban shubu CCTV kat shabadan Menteri Ketengat kam jongokai ke Jylla uba Polingdo ulo ong ba ka sarkar kan thung ye ki tourist buddies ki ban pensngan ye ki nong jongokai ki balet kai shiki benta ba Pyrthei jong Jylla bat ha ka benta ka baningkong ka sarkar kan thung shwa san phongun bat anbu iki ha ki jaka ba bun pha ki tourist kum sha sora ha dauki ha Shillong bat ha Umyam Hakawai pang Khubor uba Pol ulo ong ba ka sarkar kan mudui shiyeng bishar ye ki katu kan ni kila Pyrthei Khubor ha India ki bala penmi ye ka Khubor ka ba bakla da ka ba kendo ba ka thain sora ka de ka jaka ka badan jingma ban lekai Superintendent of Police ke East Khasi Hills uba Vivix imlai thu ba ka da ko jingyap jong Raja Raghuvanshi ka de na ka da ko jingsha mai da ka wai arjaka na khli jong u ba ka ni ka long kat kum ka jingpau ha ka postmortem report USP ulai thu baka white bala penon kam manmat yang Raja Raghuvanshi kadai ka white ka bala thiet hagoti President ka Sang Federation of Khasi Jaintian Garu people uba dandi khongsit uloong ba ki bale i kamrunar ha ka Jylla jongi bunsin ki dei ki briu ki banabar nambar ba ki suk banwan rong hangni nambar ba kam don kanu ka an ka ban perking yaki ba ka Jylla ka long light lunch ba palan
Uba dan di uladawa na ka sorkar bakat bampatla ban pentrikam ya ka ILP ka sorkar ka deshwa pentrikam no ya ka MRSSE kenang ba ka don ka jingte lakam ya ka jingwan rum kertep jiki briu ki banabar mentapa nya phash khubor na ka link ki benta chongkari Way Police Officer babat ya ka kadan Additional Superintendent of Police ka Jylla Chhattisgarh ya ubala tip kerteng kum Akash Rao Gripunji ula yap ha ka jing Pyrthei jong ubom IED bala Pyrthei dakile no mois ha Sukma Chhattisgarh ha ka jing Pyrthei jong ubom IED bun ngot ki way pat ki officer Police rukla mensaw kunthub ya town inspector katba kidang yat pahara dak kechat kani kala jah shwaban sedang ka Bharat ban bala khot pelong dakile no mois ha ka ba kila tep ikibom IED ha khando ka BJP kala pelat pat ba ya ka jingruai kum shibenta ka jingya lenti ka bakhat wisnam jong ka sarkar National Democratic Alliance bala lam khman da Narendra Modi kum menteri rang badu kani ka jingruai bala ai kerteng सफर चल रहा है देश बदल रहा है का करन शफांग जिंगजॉब हा का जिंग पंत्रे काम ये की स्कीम फेर फेर की कामयादारी पर की काम की बकन जाम सीम ये की डर बलशना दा का आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस लपनरुंग या का राम टेंपल बट या का जिंग किंग चेना बट का जिंग रो या का जिंग लोंग नोंग यालाम जो उमुदी हा का जिंग खनरा हा की प्रातली की डिस्ट्रिक्ट जोंग जिला मणिपुर की सिपाई बट की बोर पुलिट kila yok kem hadu arpulai ngot ki khot jong ki sengking atyar bat kurubru hadu saw phautli ki tiar sian ha ka jing khanra ki sipai bat ki pulit kila yok kurubru yi ki tiar bin thai kunthop ya samtli ki bom IED ki bakhya lai pusan kilo na Imphal East ka jing kan at ka dangai pteng ha ka them Imphal hadien ka jing sha kem jong unong yalam ki jat bedriu meitei hanre ya ka ni ka jing kan at ala ban telakam de ki bor sipai bat ki pulit Unang puli Khubor jong ka Sakshi TV u Kominini Srivasav Rao ula syakem haki pulen halor ka jingkeno baula kentho iben yaki kenthai nakathan Amravati kabalaja ha ka jingaturkonia ha TV ya urau lakem na yingsa jong u na Hyderabad bat ansatian bishar ha kashari ha Guntur ha ka ba yaka case la register ha po ki kendon jong ka SC/ST Act bat ka Indian Penal Code Kajingkem jigi pulut yau rau kalong hadian bakila yok pediang yaki babun ki jing ujor hadian bala keno bala jer kerteng yaka Amravati kum ka capital of prostitutes kabala pinkhi bitarlab yaki kenthai kenthum yaki nongyalam jongi kenhun ba pher pher ka State Bank of India kala siu yaka bha ka ba prak lurtam shaka sarkar nak bentau snem ala cha apsaw aja apsan Kementeri Jangka Sarkar India ka bakhmi ya ka tanat platingka ka Nirmala Sitharaman kala yok pediang ya ka check now chairman ka SBI u CS Setty ha Delhi kani ka bha bala ai da ka bank ban naki wei par kislam kin show pisa kanang penhe shushu ya ka jingyok lum khajna Jangka Sarkar bat mat kershan ya ka roi ka par lingba ka jingbei pisa bat ban thawru yikilat aikam ajam shikinong shokshnong hakari Prangot kinong bishar ka Punjab at Haryana High Court rengkat berkibah yang asam kila let jengok kai ya ka Jammu and Kashmir kum ka jingthmu ban pen imbyang ya ki kam jengok kai Pyrthei hadit ka jing syasiat yam kinong jengok kai Pyrthei ha pahalgam kani ka jing let jengok jongki ka long ban pha yo kerwo syakari berok kawai baka Kashmir ka long ka basngan bar ka bakloi ru ban pedang sngau bha ya kinong jengok kai Pyrthei sasisi Way Officer IAS naga Jylla Odisha yau bala tip kerteng kumudhiman chakma la yok kem markhamat kat baudang pediang ya kapisa ka bakot shipau lak tingka ka balo dawa na way nong khayi hespa ka vigilance team kala lap shu sa saw punyau lak tingka kapisa ha ka jingkhanra ya ka yengsa jong uniu officer IAS ki pulit kila register case halo ka jingja hapo ka Prevention of Corruption Act bat ka jingtokit menta karang ya shakaman Ka jiang kan an kala khibyang hathem Imphal jong Jylla Manipur hadian ba ka CBI kala kem yo nongyalam jong ka Arambai Tekgol kinokershan kala pen ibor ikibor sipai bat pulit da ka ba wyangding yiki kali bat pakhangru yiki surang yamenta ka sarkar kala penjari da ka curfew bat khangno shipor ya ka internet haki samtli ki district kani ka jiang kan a jat benrio ha ka Jylla Manipur ka bala ja hau banai jimbang arhacha apulai palat arspa sanphongot ki bri kala yam Ban nrupo hajar ngon AA kila kala petwir ha la ka Jylla la jong mentapan ya pha shi Khubor na Kylleng kiri ka Pyrthei palat aspa ngot ki nongyaki ha Los Angeles kila yatengku bat ki National Guards hadian bakla mi ban persha ya ka jing sha kendang jong ki brio ki barong bean shakari United States ha ka ba ki National Guards kila hab ban siat da ki bom pensat khaman
ban penpra yaki nong yaki. Kini kajing yaki kala sedang hadian bagi federal agent kila kem palat chispa ngot kibriu ha kajing kanra ba per ha Southern California. Kini kajing pa jong President Donald Trump hadu arhajar ngot kibor pulit klam da yo jing menjur na ulat kala penmi ru ya kajing kentho ka bajur persya ya Donald Trump. Kesorkar Israel kala itu ba kala lab ya ka met jong commander ka Hamas Muhammad Sinwar na ka weka tunnel ka balati hapo ka weka hospital ha Gaza. Usinwar layam ha ka jing siat namding ka balaja ka khatlai trik ujumang arza apsan ringkat bad uwei pat unoyalam jong ka sengle no Hamas yau balatip kerteng kum Muhammad sabane. Kajing khenraya ka tunnel daki sipai kari Israel kadangai peteng ban lap shu sai ki weipan. Kibor sanshar Gaza klait hu bapalat san pusau hajar kibriu kila yam nadu baka Israel kala herthma ya ka Gaza hau benai risau araza pulai. Ka sorkar Russia kala pentip bakala IT ya ka met jongki 6000 aspa khat ngut ki sipai Ukraine ha khapun ban menta ka Russia kadang apktian ka Ukraine ban yapen phaino ya ka met yap jongki sipai jongki ni ki artli ki bala yap ha kathma. Watla ka Russia kala penpau baka kwa ban pen phaino yaki met jongki sipai hendre ka sorkar Ukraine hadu menta kampat apktian ai. Ka sorkar Ukraine baka sorkar Russia kala teipop kawai ya ka weipat. Watla ka jinga kunthama kadang yai peteng hadu kini kisni hadian ba ka jinga kran ban wanra ya ka jingpen kutno ya ka thama kamshimna urlong satya ka sarkar Iran kala kantho ting ya ka sarkar US ka bala khangla iki sangun kinong bisha jang ka International Criminal Court ka bala penmi ya ka arrest warrant ban kem yong mentrang ba do kari Israel Benjamin Netanyahu ka Iran kala ong ba kani ka jing khanglan kala pen i shai kadar ba ka US kala pendon kam na ka bor wat bantuklar ya ka international law ni ka kashari jong ka Pyrthei watla ka US kala ajing kershan ya ka jing thambor da ka Israel ha Gaza sangut ki sipai kri Japan kala mensau ha ka jing Pyrthei hajan ka lingsun ki sipai US ka badon ha Okinawa kani ka jing Pyrthei kala ja ka balaja kadang thmu banweng yiki bom ki bampat Pyrthei na ka we ka jaka balabu yiki bom kini ki sangut kila mensau na ka benta jong kakti bat ka jingsawa ka balami na ka jingthei jong ki bom kala kta ru wat ka boryo sngo jong kini ki sipai ka hanoi kala pentit bakidon hadu shispa san phongut ki nong shoshnong ki balai bit yok nyang jing pang COVID-19 hakata yaw ka baladam ka bapin i ba ka jinga bin jing pang jong ki brio kala khamduna na kata yaw ka baladam nadu banai kala lengkon haka sorba hanoi ki don hadu sanspa san prangot ki brio ki bayai bit ya ka jing pang COVID-19 nadu usnam baladam. Presiden ke Rusia Vladimir Putin ulam menjur ya ka plan ka bathamai ban penthamai shu ya ka jingtrikam jing sipai duriau hadu usnam araja sanpau. Karkong gani ka plan la thmu ban penklan shu ya ka sipai duriau jongkari Rusia khnang manyada ya kari Rusia nakinu ki bor ki banabar. Ka Rusia ka sepelut ru palat $6 billion haki shipau snam ki banwan ban penklan shu ya ka sipai duriau. Ulampang jangka parlimen kari Iran uloong baka jing terwa jangka US benete kular halok kam nuklear dang shen kam dei ka bashisha namar ba kam shim laweng no ya ka jing penjari ha ka ba ya dei baka ni ka jing akran hapreng kini ki atli kiri kadang ya shakman ha ka ba ka oman ka laong ka lalong kum ka ksyang ka ba yeng pedeng ya ka jing akran dikitu kilong ki khubor hakimat mentasi khuble